ban kersian hakani ka election ka ba kaban salong no hamne arpulai na ka banta ne candidate jong ka SSPDP ba sakler warjiri kadaw kolong ba kanu ka daw na ka banta ka sang kongres ngimdon daw e hoi ka kongres ka byang na dong sadong rei hamat harisan pat kalong ka basuki palan ban ayo candidate sebab byang de kata kadaw ngi suthu ba ka sitom ha yang iban trei ondala de ka last minute ni sawara e candidate ni tip semata hadin nga persang man kersian no yo ni rong ba kenang ban yo e kata ka jinggelah ka ba ka konstitusi ka don kam na ka pos kata ka ba ngidon na ka leng jongi mat perkhat na mata kalawai jong ki kun ki kti kuno ba kin la e ka ba don kam padang im yo e kinong yalam ki ba byang tengis ngau ba kasem jing e yangi kum ki no yalam ki sinong ki tau konstitusi baru koi kawara jing e yangi bangin yalam mi ki pajba hakano kurko man e ka ba karena kata kadaw mi haban kersian yakini ke kane pati isis PDP ni ba yamantai kan don ka lenti pan poi sekathong jing job hanus nam arajar pulai kejing kersian ke jongi ba ni youtube na ka por sekapor kaleng ki jaka mesin kelawan kinong yalam kinong buat ki babun ki don hoi ki don ki bomwan ru rei lakumno ka jing mang ke jong apa matar san new 4% na ka sispa jong ki kongres kinwan ban kersian ya ke SSPDP mentas nam arajar pulai haka jing pek ki jong ya menta sipor ri de tang une yu candidate uban ya be sekathong re kiwe nge iba kidang sitom man poithong ban mi ya kini ya ka suki jong sitting ba building isbinong sei te tang kata hing na kalyang ka ban yakun persya ya sitting kalong tang une uba sakler warjiri bangidon ngi iba kadon kalenti ya menta husna marja fly bat ngi kermandru baka jingwan kersian ke jongi na kalyang ka parti kongres ni khmi lenti bangin poi sekathong ke jong